Shubor nakashlem jong unong san hima. Uba ban phiralang basayo moit ubade chief organizer jong ka Meghalaya Pradesh Congress Seva Dal badru ubale yengteng banikon ne ka election MDC na ka Congress na Milliam constituency ha ka election MDC badang shudap habekran bar unong san hima ka arpo atarik unai lur arja arpusan ha ka bede ba jingmi no WMLA ka Milliam constituency uba Ronnie Lingdo na ka seng Congress banit penyeso no irade bar ka sarkar NPP uba ban phira ulaong Milliam ka Congress minta kan penbet no da ka block betmai bat kamdei ban long kerke namar ka long ka ba e ban rai kerke namar ba ki hap ban pet da ki rangba ki babyang ki bacanai bat ki samla ki bala ban trei ya ka kam ulaong ba ka party kadang trei shitam ban kendo e ki samla ki rangba ki longme ki bala ban trei nak benta ka imlang ka salang om ya ka politik ban yo nong shimet bat haswa ban kut usnam haja arpusan an penbet lani thau da ka block ka bethamai Milliam knang ba ka Congress Milliam kan im ulaong ru bahaswa ba uba Ronnie Lingdo unmi na ka Congress shimladan ka jingakran bat kinong yalam ka party bat kamdan ka jingtip na kalyang upat ba bat bon ki pat ba kidap da ka jinglingo ha ka bede ba ka jingmi no uba Ronnie Lingdo na ka party ulaong ba ka don ka jingtiaw bat sngo benyaw kum ka party namar ba ki don ka jingkerman hau bat kila shanya ya u kum riurang ba uban yalam ki samla Hendai kim sngo benyaw sa namar kadon laki kam ban trei bat ban yo ka jing shanya anaki pat ba ban pen klan shu shu ka Congress Milliam habede ba ka jing ong uba Ronnie ba ki pat ba ki kwa ya u ban le no shak NPP namar ba ki kwa ya ka roi ka par hakathan uba ban phira ulaong ba ki pat ba kim sngo tanat ya ka sarkar NPP bat ban ong ba ki pat ba ki kwa ban rung shak NPP kamla ban nong ka jing shisha la ban thu ni niat ba de bat ka jing mi no jung MLA ka Congress bat le skoi par tina keleng ka Milliam kalau kumna ka Congress pas Milliam ka jingmi jong WMLA jongi ma na Congress lami na ka Congress te ora piso na ka sarkar jong NPP menta te kum kalong po Milliam ka Congress mentahi ni ka block ni hapan reorganize no na kaliang jong presiden ka party ru la umbang hapan reorganize ka block ka pertamai te bangim la balik kerki namar bangi ko ai baginda reorganize ka Congress ru indi yo ki brio ki bacanai inyo ki rangba ki samla ki bala bantre ka kam te kalong ka e ingi ka Congress bangin reorganize kan hakdak menta kambuni dang ya kendu ki brio do ka party ka tristomi banya kendu ki long kami ki rangba ki kena samla ki ba i ka politik zakawi ka kompan ki ba i ka politik kamde ka politik ka bayo nong shimet ki ba i ba ka politik ka di ka banyate ki nong salang ki babun benta te ni dang ya chakmat hi menta nak leng ka party tengah trai shopan kut usnem arjar pusan minya form ka blok bang te la don ka jeng kren ka toy ka nengut ki riu okman jang than hi ki ba don ka jisngo ka Congress ka diban bukan im ko ka konstituensi jungi ko Milliam te na trai ho shwab kut usnem te thangina na ban ai ki kubor kham tikna kumno ka Congress ka yanti nang ni sakmat hak Milliam ban ditang Milliam ru dah pokok jala jungi hi kami Meghalaya kadang am ka je kendu lang phi ma kalian ba ni sabon mi seperti kumba phi ki kubor na mi mentala don lu kubor bumi WMLA hi kamdan kan no gajing yakran na kaliang jong WMLA bar ki no tre jong party boro ba unmi no na ka seng Congress te kamdan kan no gajing tip nak yang pait baru hadin ki kubor ba mi ru phini ya bang ya chum chineng ru pun ki pait ba hiru ki dap da jing no ya ka jing mi no jong WMLA te kamdan kan no gajing yakran kamdan kan no gajing penbet ora party ru gi ka CTN o kam jong hi ki no party ru hadin bi la de mi na ka party hi kalong kesan te ka party pa kala yo so hi kubor dengan taima sepang ka jing tumu jong WMLA jong ka Milliam ting ke mau tu ka las MDC ma uba Ronnie pun pernah hi kum kurtong MDC te mantap per ulami na ela de na kalian pisimet pisuk no lo kan ma em kata di ka politics ka bangi kena samla ngimla masutho ngimi sakmat akpok election MDC halor ka jingnya keren sani bahi baru WMLA tu por nan aldi hingamli bo kwa penyele election ngamli uba dan ka jing tumu election te re hadian ka jingnya keren kepada MLA hadin jengkran baka blok Congress hadin ka jing iwat kandidat ka jongi sini stai
ki ripo khmat hingga ben election ke kongres ri kelapan pau to ka surben kelapan pau itu ka surba ki kwa ngan ning manga tengah le dia tipor benai nga ben election nampat long ready nampat long prepare namar ba ngarang de plat ipa chunga tang ki lai benai so benai dang de plat ipa te kasem jing hingga panjang election namar khamdan preparation tambah nak bentak ke parti bentak ke tanjungi bentak ke konstitusi nga semudai ba ke ibu kia kuat lang kita ki para bitri kamna kongres bukan mi syakman te hadir ngejing pembet lang hingga sem hadir ngejing kedalang jong meli berkai yang kesem jonga imi jonga te ngala menjur penye ke yang ni election te pat bangan ongi pat bi ngi pat steng por te kata sutu imi ni tengi hapnya tri ke kamna ni syakman Kadang am ka jiklumar trai po melim mo nomor ba kat MLE mi nak mana tiap por bodang mi kadang am ka jing kelumar apa parti hite kadang ka jing diau ba kumbing la kren shwa election apa ngilap election ho ajar khandai bile MDC ba roni ho ajar pulai bile ka election MLA jung i angla pech ina pai khamat si ina ma ba nget yo to durung ba i smu ba ileng bru bajanai ru biang tam do ban mi na ka kongres ma min long tau long ikmat ka jung i kejeng dia ko dan nomor ba bun ngi kena samla ngi politics ngi ida kawir kom ngi ke politics yo nong simen te da kajing senia ai da kajing PDI kum tau dorang ba lai tristom te hoi apor bimi no te kadang kajing so benyau ni pat ba baro ai ki plak kerja ni met pa mesem ma kadang kajing benyau kum di tang nakal yang jong kita ki nong tri jong kongres Ri kipat ba kerja ni kongres halor kan ngrim ke kongres om tam ki payukan riat mah apa melim ki berki jir ya parti te kadang kejeng diau dengan je benyau tambah habal ajai ni ke ibat berkhoi nya benyau sa omlong ngina nya chakmat ki kam ke jongi kan bungin pengklan biang ya ka kontri kam ke jongi kan bungin nak bang benora kejeng sania jong kipat ba melim ya ke parti kongres yelo se kadang kadau mo bon mi na parti saya melim konstitusi bila menatai kadon kadau ne kajing nyatut menatai ban ong hapo parti kongres hapo melim kam judon rekanon kajing pat apra ne kajing kini bor kajing mi jonga kum MDC kertong rumah kamde bangi kini ketiket ayo kadi hadin bi baroni hi blok hi ka imon ka ibet kam judon kan be pia ar kan hun lai kan hun tambahan kajing mi no jong ipat tebun ki ba kam tip ba kadau ibin mi ngirim da juntan ka taka jintip ba idan daun em ka parti iru ri kumbay la penbana ki media ma paper ni ibe ai daw ibo kwa pat ba kwa ibin don ba sarkar kana menyo ita ki jimentoy ki kampan roy kita di kidang re po parti de kamdan kono no ka ba belong ibin mi na ka parti atau ka desa ba ki ba ki kwa ai uban le tas ka NPP ma ka kata ngam on ka di kejisian nomor ba kipat ba ite bun kim stunat mo ka sarkar NPP kim stunat kilai ibun ki te ban bu pat ba yu tenru i ben le cha ka sarkar kam le ra ka basisha ni ba ba kim dan ki ba kan shot i hoi atra ki dan ki bri ka to ni ngot ki kan shot ya we meli ban mendan benta sa ka sarkaru nomor ka jimen to simet we armon di ba baro ai tem di boy kwa kan bein boy pai ben ne wat nga bodon ti ka jat mensyamo ki election jung iru am dan jing tip iru ispang ka jing mi jung i te kata ban bu kwa ba ta ka di tangka ka nya jung ki politician ma bu kwa ba ka ya ka pap ka sam ba khoi pikir ba ta kam de kan atau kan ka jing mi na jung baru ni na po ka kongres mo kadang am ka jing ta ka jing yar arsut ya ka po melim konstitusi lada umi hi unono lidar baki berkelak ya itu kelak ya jiat kelak penjob ekonomi kemat kejeng ketak kadan ban kaya ka parti kan ka parti ka herhi tambah kejeng her jong ka parti ka lumpur kan ada ngilai ban trekam ngilai ban pimi biang kirulang ba ki ban ya simti pa ini kakam atrai ngidang la punya tenan ni sekemat kan yo la se kene ka jingmi no jung mo kadon la se ka daw simet ka plan ne la men kajing kwa simet ne kajing yo nong simet ka jong we meli ngim tip ma ngim tip kana kalong kuno mari 4 jukran sepang kata
Oi ko ba dep election sip benai kita ko ki election ba la sak terwama dah pisah kat sang krur apo krur nes krur ka kiwi pa ki parti tambai pen pawe bis camp ko kongres te kan ni kasian pat te bimi te ngam tip ka daw shimet ayubi yo ne ka ebe myo ngim tip tam ko ngi shpe mi media te yo mi pa de ko pa ba kan tengi man ngi ka ta ngim nai ban ngi tamba ban tip benia pat ke jing yo jing tengi ngim dan tip kan tu kan kadin em ka jing belum ka jing set kelai ki pet ba ma pila bai i yo le se ka de kata ne no nomor hadin bolo job ma ta ku ba kalau ngomni kan haba pila job na ka kongres ka mandir ki ai bre ka kongres te phi kin tiap seng no ne phi mi na ne ka seng ka bo phi jom kalau ka bomde kan po ka demokrasi te ka penyap ka demokrasi menta phi job na we ki bre ki jet phi penjob halor ki nongre mo jok to ka seng bo phi don te bo phi kin tiap seng pat long bo phi nan mong e ba shat kalai pe ba ni ka jing bom khin snap ka jing bom se nyo ya ka su jong pe ba